Ki nongïalam jong ka Khasi Student Union KSU West Jaintia District Unit ryngkat bad ka KSU Lapangap Unit hapoh ka jingïalam jong u samla Laitphar Synkrem, President KSU West Jaintia District Unit samla Lenen Gad Tariang, General Secretary KSU West Jaintia District Unit, bad u samla S Sumer, President Lapangap Unit, mynta ka sngi 28 tarik u Naitung 2025 ki la leit ban aiti ka jingthoh sha u Superintendent of Police West Jaintia District, u J S Dano IPS, halor ka jingbteng jong ka jingshah pyndik ki nongrep ka thaiñ Lapangap na ka por sha ka por ha ki nong Karbi ban kyntu ïa u SP ban buh ne phah ïa ki pulit pahara ha katei ka thaiñ. Na ka liang ki nongïalam ka KSU haba kren sha ki lad pathai khubor ki la ong ba ka jingïakynduh ïa u SP ka West Jaintia ka long ban ai da ka jingïada na ka bynta ki nongrep jong ka shnong Lapangap, ha kaba ki Karbi ki la pyndonkam da ki khnam ki ryntieh bad ki jri ban siat sha ki nongrep jong ka Lapangap, kaba la jia naduh ka 25 tarik u bnai June 2025. Ka seng ka la pynpaw ruh ka jingsngewsih halor kane ka jingshah pyndik jong ki nongrep ha ka jylla ha ki nong Karbi, kaba ki la leit ban rep ban riang sha ki jaka rep ki jong ki. Ha kaba tang ha kane ka sngi Saitjaiñ la don ka jingsiat jri na ka liang ki nong Karbi bad sa kawei ruh ki Karbi ki ju jynrat ne phut ïa ki jingrep jingriang jong ki nongrep Lapangap. Lah ban ong ruh ba haduh mynta na ka liang ki briew jong ka Lapangap kim ju sdang ne leh ïa kano kano ka jingïakajia. La ïathuh ruh ba ki nongtahpat jong ka Karbi kiba la shait pynmih ki jinghuri hura na ka por sha ka por, ka KSU ka la dawa ruh ïa ki briew jong ka shnong Tahpat ba kin sangeh ïa kane ka kam pyndik pynthut ka jong ki, ba lada kim sangeh ka seng ruh kan wad da kiwei ki lad. Kumta na ka liang ka KSU ka la buh ka jingkyrpad ïa baroh ar ki sorkar jong ka jylla Assam bad Meghalaya ban pynsangeh noh ïa kane ka jingjia ïakajia kaba la jia na ka por sha ka por naduh ki por kiba mynshuwa. Ka liang KSU Lapangap Unit ngi la wan ban ïakynduh u SP jong ka West Jaintia Hills District ha kaba ïadei bad ka jingshah pyndik jong ki nongrep kiba shong ba sah ha shnong Lapangap. Te ka jingwan ïakynduh jong ngi ka long ba na ka liang jong ngi ngi la dawa na u SP ban ai jingïada ïa kine ki nongrep kiba leit rep sha katei ki jaka ka jong ki, ha kaba man la ka por haba ki leit rep ki shah pyndik ïa kine ki jaitbynriew Karbi. Teng teng ki siat da ki watur jri, ki teng teng ki siat da ki khnam ïa kine ki nongrep ki jong ngi. Kane ka jingjia ka la jia naduh 25 tarik ka la sdang kane ka jingjia. Bad na ka liang ka seng hi mynta ka sngi ngi ïakynduh bad u SP ban dawa ban ai jingïada ba pura ïa kine ki nongshong shnong ba kin ïoh ban leit rep leit riang bad ban leit thung leit tep sha kine ki jaka ki jong ki kiba don ha ka jaka jong ka shnong Lapangap. Te na ka liang u SP ruh u la kular katba lah un ai jingïada kaba pura ïa kine ki nongshong shnong khnang ba kin ïoh ban kheit ïa kine ki jingthung jingtep jong ki bad ha kajuh ka por ba kin ïoh ban rep ban riang da kaba suk ha kitei ki jaka. Te na ka liang jong ka KSU West Jaintia Hills District ngi pynpaw ba lada ka ïa jia ïa jia kumne ka long kaba sngewsih haduh katta katta ba ki briew jong ngi kiba shong ba sah sha kito ki jaka. Te na ka liang ka seng hi na ka por sha ka por ngi ïai bud dien bad ngin ïai don ryngkat bad kine ki briew ki jong ngi kiba mad ïa kine ki jingeh sha ki thaiñ khappud. Ka KSU Lapangap Unit ryngkat kine ki nongïalam jong ka district. Te ha kajuh ka jingmut kumba i president i la dep kren. Te na ka liang jong ngi ka unit ngi kyrpad bad dawa ba kine ki briew ki Karbi kim dei shuh ban siat da ki jri matur lane ban siat da u khnam ki nongrep. Namar kane kam dei ka bor ba ai da ka sorkar ban pyn-ar liang kine. Na ka liang jong ngi ngim leh hynrei tang ba kine ki briew jong Assam ki leh. Tang ba kane kam poi shaei shaei. Te hadien ba ngi ïoh ïa ka jingtip lane ba wan ki nongrep sha ngi ïakynduh ïa ngi ba ki mut leit shatu ban peit lyngkha ki pulit jong ka Assam ki shah. Tang ba kine ki briew jong ka Assam kim shah. Kane ka mut ki na ka liang jong ki briew hangto na ka shnong Tahpat hangto ki mut ki kwah ban ïashoh ïadait tang para ma ngi ki khlem burom shuh ban ap ïa kata ka rai jong ka sorkar. Te na ka liang jong ngi ha katu ka men katu ka sngi Thohdieng ngi la khot ïa kitu nongrep ba ki shem jingeh. Te na ka liang jong ngi ngin pyrshang ban leh katba lah na ka liang jong ki ban poi sha ka jingsuk. Te ka khubor kaba shai ïa ki Karbi, ym dei ban leh ban siat da ki khnam lane da ki jrimatur. Kane kam dei ka issue jong phi jong nga. Ai ka but the government will decide this border issue. To na ka liang jong ngi ka KSU Lapangap Unit ngi kyrpad ïa ki briew jong ki Tahpat hangto ba kin sangeh noh, lada jia kim sangeh ngi ruh ngi pyrshang ban leh da kiwei ki lad.